Ya kamet jong unong ruai bapau nam jong ka Assam u Zubeen Garg. La thang no hne ka sngi ha ka Shnong jong u ha Kamarkuchi Kamrup district ka Badon Marjan bat ka Guwahati ha Assam. Dagi hajar ngut ki brieu kentup ya kinong kershan bat ki riu pau khmat kila le burom khat du ya u. Uminti rangba jong ka jala Assam u Himanta Biswa Sarma, uminti so ka pedeng u Kiren Ridiju bat u Sabananda Sonowal kile don lang ha ka ni ka sngi. Zubeen Garg ulaklat no nakani ka perthai ha Singapore ha kata ka ba sanphu asnem ha ka po bola lake banishim benta ha ka North East India Festival.